khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban kner la jong i kti ban noh synñiang, khamtam ha kum kane ka por ban bylla ban sngi ruh ym ïoh, ban leit ban wan shane shatai ruh ym ïoh, tang leit rep ruh ka sorkar ka pynmih ki order ba tang ban leit rep ruh hap tu shipor lei hap shim permission. Long kaei kaba pynjynjar ïa ngi na bynta ka imlang sahlang. Khamtam ïa ngi ki sem shiliang, ki kup shiliang. Nga sngew ban ong ban ai khublei kyrpang ïa kine ki seng kiba la wan ban ïakynduh ïa ngi ha kane ka por, namar ngi shem ka por kaba kyrduh. Ki la lah ban wanrah ïa kine kiei kiba katba ki lah ban jong i bor barit kumba i kren tu sngi. Nga ong katba phi lah i bor, la i bor la jong, wan kata ngin jied tang kata wat. I president secretary long hapoh 10 ngut, mynta ngi la i pynbiang 10 ngut hi. Te to U Blei nang kyrkhu ïa i, khamtam ïa ka seng ba ki nang ïoh ban ïatreikam kham bha, ka nang ïaid, ka nang tyllun, ka nang sngi por ka nang ïaid, ka ïoh ban lah ban leh bha na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, bad na ka khamtam ïa ka Mawkynrew constituency jong ngi hi kaba dang sahdien ban ïa compare bad kiwei kiwei constituency. Namar nga la shang ha baroh kawei ka state Meghalaya ka don kawei tylli ki district. Nga la shang lut ki kyndong jrok, nga la ïohi lut kaba kham duk tam te ka dei hapoh Garo Hills hi. Tang ha kine ki thaiñ jong ngi hapoh Mawkynrew constituency jong ngi ruh ka dang dei ka shnong kaba dang sahdien. Na liang jong ngi kum ka seng HYC Mawkynrew Circle, ngi la lah ban ïa don bynta ha kane ka shnong ka jong phi hapoh Umtngew. Kane ka seng kaba dang shu kha shen ha u snem 2019 ha u bnai ba phra. Te ngi la ïaid lynti na shi snem tam mynta. Nga shu ïaid lynti kumba shu ïathuh ïa phi, ngi ïa mad, ngi ïa kynduh noh ïa kane ka jingeh ha kaba ka wan noh ka khlam jong Covid-19 ha u snem 2020. Haduh ba ngi kum ka seng ki para dkhot ngi don tang khyndiat ki unit ki para dkhot. Ngi pyrshang ban ïa syllok, ngi pyrshang ban ïa kren, ngi ïa leh kumno kat kane ka jynjar. Hynrei ngi sngew ba da ka mynsiem kaba shynrang ba kum ki para dkhot ki la kloi ban ïa sei bor bah la ka jingmut jingpyrkhat, ban sei bor bah wat ïa ka jingdon jingem ka jong ki ruh. Nga sngew ban ai khublei kyrpang president rangbah, nangta ki advisor, ki para nongkitkam jong ka seng kiba la ïa don kti lang ha u snem ba la leit noh ha u snem 2020 ban ïalong synñiang sha ki katto katne tylli ki longïing kiba katto katne tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Mawkynrew Circle. Ki don ki record ba ngi kum ka seng HYC Mawkynrew Circle ha ba ïadei bad ki snem kiba la dep. Te ngi sngew ban ong ba mynta ka kynti ruh ngi kynduh biang ïa kane ka jingeh ha kaba ka wan biang kane ka khlam sa shisien pat ar wat ar lynti. Ha kaba kumba la dep kren da i Sordar ba ngim ïoh shuh wat tang ban leit bylla shi sngi ruh. Da ei ngi ïa bam. Ngi kiba bylla bun hi kiba ngi bylla mynstep ngi wan thied ngi ïa bam da lut. Nga sngew ban jaw ummat haba nga pyrkhat. Ha ka jingjynjar jong kane ka por, Conrad. Sa shisien nga khot ka jingdon ryngkat lem bad ngi. Ïarap, A Trai, ïa ki longïing kiba mad ka jingeh. Bad kmen Jisu iba kyndon da ka bor ka jong me. Namar me long doktor ba kñia mynsiem. Ngi tip kham bha, A Trai, ïa baroh ki jingdonkam jong ngi kum briew. Ïarap, A Trai, ïa kane ka kynhun. Khamtam ïa ka HYC Mawkynrew Circle ba kan nang lah ban trei kham bha na bynta ka imlang sahlang. Bad kumjuh ngi lah ban kyrteng ha ki bun bynta da ka bor ka jong me, ngi ïoh ka met ka koit ka khiah. Bad kumjuh ïa kine kiba don ryngkat bad ngi ba biang sngewbha ïa ka jingai jong ngi. Kren, A Trai, ka dohnud jong ngi namar kata iwei pa iwei sha shipor, A Trai, ba me long Blei ki. Ïarap ruh ba kane ka khlam kan duh kan dam noh ba baroh ka pyrthei ka sakhi bad ka khynñiuh. Ka bor ka jong ngi, ngi pa ki baroh ki bynta. Ha ka kyrteng Jisu ba Nasareth nga pan. Amen. To khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi. Hooid, lyngba ka jingdon secretary jong ka HYC Mawkynrew, Ba pynsngew sha nga ba ka don ka jingeh ha kane ka longïing ba ka don shapoh Umtngoh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi la pyrshang ban lum ki meeting para member. Ngi ong ban ïa noh katba ngi lah, ngi la pyrshang ban ïa noh resolution. Te baroh ki para dkhot nyngkong, nga ai ka mynsiem khublei shibun ïa phi iwei pa iwei ba la noh synñiang ba kumno ba ngin lah pat ban ïarap ïa kita ki longïing kiba mad ïa ka jingeh ha kum kane ka por kaba don kane ka khlam kaba mynta ka la struck hi baroh ka pyrthei. Ki mad ïa ka jingeh ban leit trei lynta kim ïoh. Nangta shaei kein kita ki nongmihkhmat ki jong ngi ki jah? Bad shaei ha kum kane ka por kim wan ban ïakynduh lang? Bad hooid lada ki lah ban ïakynduh ruh, to ai ka long ka jingkyrkhu ba nga kwah ïa ki nang kynduh shuh shuh ïa ki jong ki. Bad ki dei ruh ban peit khamtam ïa kito ki longïing kiba mad shisha ïa ka jingsohsat bad ka jingjynjar ba kin sakhi da la ki jong khmat ki. Kam dei ba kin sakhi tang ha ka por election ba kin shu wan canvass. Hynrei kumba ki canvass ki rung thliew ïing man ka thliew ïing ha ka por election. Nga kwah ruh ba kum ha kane ka por kaba donkam, kaba bun ki longïing ki mad ïa ka jingjynjar ka jingeh, nga kwah ba kito ki nongmihkhmat jong ngi, naduh u MDC haduh u MLA, ban wan shakhmat ban peit lem ïa ki longïing kiba mad ïa kum kane ka jingjynjar. To ngam pynduh mynsiem bad nga ai mynsiem ruh ïa phi iwei pa iwei hangne ïa kane ka jingai jong ngi kiba rit pdiang ba kan long ka jingkyrkhu na ka imlang sahlang bad khamtam ïa phi kiba ïoh ïa kine ki jingai sngewbha ba ngi kum ka seng nang duwai ïa ngi ba ngin nang lah ban trei kham bha shuh shuh nangne shakhmat ha baroh ka liang ryngkat ka jingdon jong phi, ka jingïasnoh kti lang ka jong phi na ka bynta ka imlang ka sahlang jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te nga na ka liang jong nga ruh ngam don shibun ki kyntien ban kren ha kane ka por mynta. Hynrei dei tang ka jingai mynsiem ïa phi, phin dei ban duh mynsiem haba don kano kano ka jingeh. La ka sngi sha ka seng ba kumno ngin ïa thaw ka lad lynti bad kumno ba ngin ïa trei lang lyngba ka jingdon ryngkat jong phi. Ngin trei lehse na ka liang jong phi ruh phi don kata ka mynsiem ban noh synñiang sha ka seng ba ngin ai pat sha kita ki longïing kiba kham jynjar, kata ruh na ka liang jong ngi pdiang. Hynrei hangne ka jingtrei ym don ba riewspah, ym don ba duk, hynrei ka dei beit tang kawei ka jingïatylli, ka jingïatrei lang, ka jingsngewthuh jingmut, ka jingïeit. Ngin burom markylliang bad lyngba kata ngin kiew markylliang. Nga ai khublei sa shisien ïa i Sordar ba don lang hangne. Mar syn phone la pdiang, ïa ong hooid ka don ha shnong jong ngi ruh kiba la kham jynjar palat kumba 10 ïing. Hooid ki don kumba 20 30 ïing tang ba kiba jynjar palat kum ka seng, katno phi lah ban ïarap? Nga ong na ka liang jong ka seng, nga ïeng kum president hangne, ong shibun ngim lah, hynrei katba ngi lah to pdiang sngewbha. Sordar ong na kaba burom nga kloi ban pdiang ïa kata. Te khublei Sordar shibun ïa ka jingla kloi jong phi ban pdiang ïa kine ki jingai jong ngi sha kine ki dkhot jong ka shnong kiba don hangne, ki para nongshong shnong kiba don lang hangne. Bad na ka liang ka seng lada don kano kano ka jingdonkam nangne shakhmat ngin trei lang, haba don kano kano ka jingeh wan. Lada ngi lah ban ïarap ngin ïarap, lada ngim lah ruh to ym lei, ïa kata ngin ïa thaw ka lad ka lynti. Te ngam kwah ban pynslem ban kren jrong hangne mynta. Te tang kine hi ki kyntien kiba khyndiat. To ka long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei, nang buh ka jingduwai ïa ngi ba ngin nang lah ban trei kham bha ha kaba ïadei bad kane ka jingtrei jong ngi kaba, kane kaba ka seng bhalang kaba ngi leh ka mut ka ban ïarap lang markylliang ïa baroh. Bad lyngba i ASHA ruh ngi la ïarap, i don ryngkat hangne. Na kata ka daw nga ai mynsiem ïa phi ASHA ruh ba phin dei ban duh jingkyrmen haba don kano kano ka jingeh. Wat nga tip ki ASHA bun mynta ki shah kren beiñ. Teng teng ki ong ruh ka ASHA ka shu leh donbor, ka shu ong ba phi hap ban pynjngai, ba phi hap ban, ba phim dei ban kynduh briew. Lada ki ASHA ki kren kum kata ka kyntien, ka mut ki briew ki kynnoh ba ka dei ka ASHA ka dei ba leh donbor. Na ka ASHA kam lah ban leh donbor, ka ïoh hi kata ka hukum na kita kiba hajrong. Te nga trai. Kumba ong, nga trai ka la biang ïa ngi kumta ban ïa pynkut noh ïa kane ka jingkren khot namar ba sa wei ruh kane ka Chirina Rynjah. kyrpad ïa Vice President ban ïarap ai kumno. Ri bai shisha.